Ki khubor ka bate si TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam yapi. Yasno but ka ICA. Hado nyo pungut ke Samla na kini ke jilla Meghalaya, kiba Pule ha Punjab but Haryana, kila ha balwan Phai no shipor, sila ka jong ka jilla, namar ka jing bamshinga nya ka shong ka sa, but klit kawan, na ka jing don jong ka thma ha padang kari India, but kari Pakistan. Kakum ka jing pentip jong mindirang ba ka jilla konrat ke sangma, ye kini ke Samla Pule, kiba pin kre balwan Phai no shala Ïing na pensa Meghalaya House Delhi, but ha ka jong ka por la pentip, bakindang don shu ke Samla Pule, kiba balwan Phai shwa shala Ïing na ka jing don jong ka thma.